Ka Nativity Youth Centre ryngkat ka jingïatreilang bad ka ophis jong ka tnat District Social Welfare Officer and District Child Protection Unit South West Khasi Hills District mynta ka sngi ki la rakhe ïa ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking ha Mawkyrwat lyngba ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan, ka sienjam ba la shim da ka tnat Social Justice. Kum shi bynta jong kane ka jingrakhe la pynlong ïa ka rally ban pyrshah halor ka jingkyrni bad jingkhaïi be-aiñ ïa u drug. La wan ban ïashim bynta da hynriew tylli ki skul na Mawkyrwat bad i District Social Welfare Officer i E Tariang i la pynshai halor ki jingpang kiba mih na ka jingdih ïa u drug. Ka jong ngi, ngi donkam ka good health ha ka mental ka jong ngi, ngi donkam ka good health hangne ruh, ha kane, ha ka dohnud ka jong ngi, ka heart ka jong ngi, ka spiritual ka jong ngi. Lada kine lai tylli ki don ha ka jingim ka jong ngi nei, ngi ïoh ha ka jingim ka jong ngi nei, ngin da long shisha ki khynnah skul kiba jop. Da ka jingthmu ban pynsngewthuh bad ai bor ïa ki paidbah shaphang